Ka inquiry team belatau da katanat housing ka sorkar jela ban toket halor ka jingkin no bamsap na kitin sop yeng lani ki aluminium roofing sheets ki bala ai ki community and rural development CNRD block paper ban sampat ki nong song snong ki badai hok ban yo khamtam ki bala shaling shop ki bor maryang haka artere unai tung arja arpusau kelas dangi ki jing toket jongka da ka balet jurep ya ka kudam bo tin sop yeng halang kerding lum phira nong mensong Kumban syukrau bau ba Roy Kuparsen drama Presiden KHYC ulaang baka seng kala yo jing ujor na ginong song snong halor kita kitin sop yeng bat ka jing let jingok lalap bagi dei ki batat dor bat ki bamba ulaang baka Directorate of Housing ka shimik ini kitin sop yeng na ka company ka bakerteng ka Haryana Iron Works Private Limited Kolkata West Bengal Ula kena baka Directorate kapan ki corrugated aluminium roofing sheets in AA3105H18 alloy beprapot ke jingjrong praspa milimeter ke kenian but 0.1 milimeter ke jingban henry lalapat bagi nong song snong ki yo ki tin sop yeng ki batang 0.8 milimeter ke jingban Kani ki inquiry team kan yat pan jurip yaki kudam jongki community and rural development block paper kata East Khasi Hills na du ka artarik hadu ka khandai tarik unai tung arja arpusau bat bot pat Shakiway ki district Hakani ka jingya jurip ban toket hakaban nakal yang katanat kala pha ban khot lang yaki noilam ka HYC la sham bagi tin sop yeng hakani ka kudam ru kidegi basting ru ka jingkhia tang bagi degi bastang They dig into width, into thickness, into the density jongkani. They should come around 5.5 kani. Tambah kani kita ni berpoin meta ki poin tang 3.6, 3.7. So that's kadang kami ayukan kami hapkan bagi standard ni. Hai supplier open competition jong ni initially ka pa unta hi dari benda 5.5 3 point unta something compare with CGI is different mo ngai gran ya aluminium alloy dia di 315 ayu ladangi kanya ka weight ka corresponding weight jong kani ka di benda 5.5 something ada per sheet tambah kani kamdan kata long whereas di ayu balai ka long bunta which means you can manipulate the weight, you can manipulate the unray hapor begila mixture. Kamu you unbelievable jit ini company but you can it has no expertise in making this key roofing sheets. That is also one question. No? Naman ni ngila ada research dari bang issue ini. Kani katin di patang. Nanti gitu ni belada sama tak. Dan nakaliang ngajongi kum kaseng. Hadin mengilabu ketua jing ujor ke office jong minister in charge jong housing department ngila yo jing tip buat minister in charge hula thung ya ke inquiry team kaman let aman na ki jakang ni ki block buat kumju re ki go down jong housing department ni apa khasian Jante Hills de menta kasngi gede kasien ka ba ningkong jong ka inquiry team ban let tokit hapo ki go down buat ya ka ba na kalyang jong ki kila pentip ru yangi si hadin mengila yo jing tip menta kasngi ngila awan hang ni apa lang kerding hang ni ka go down jong housing department ban wan tho ban wan pet ikini kitin ki badon hang ni go down kat kum ka jing tu jong ki officer ki ong ki di kini ki tin ki pelapoi hang ni apa go down ki di kitin ki bala I order kat kum ketuka work order jong senam arja arpoar ti ya kila persang ban tho ban wo ya ka pengkiang ya ka lenter jong kini kitin bo kumjur ya ka jing reben tinaki daki 4000 tli gitin gi badan hang ni la sei kumba santli gitin naki jakabu ki ba fer naki lot ki ba fer ya din bala thau ngi lap ba kani ka jing reben jong ini gitin hot ka jing he ka pengkiang ka lenter ki biang ka jing reben jong gitin bat bun ni kini santli gitin lightly na sautli gitin ka jing reben ka jong ki ka dei saupo adu saupo omut ba kamdon sausan but hakajing sisya na kaliang jong seng ilakwa ru ban habakiwan ban tho kani ka jakang ikwa ru bakin tho sundo ni ka jingkhia na market kum ka jing sotho ka jongi kini gi alloy aluminium alloy ki bang ni ki tin ki bamanta lada fishim ya ka jing drong ka ba khandai praput ka jing yar ka ba prapu cm la ne praspa kumju ka thickness la ni ka jing ban ka ba sausan ka jingkhia ka jongki lada fishim shi ki ong shi bundle ane khandai tli gitin ki bawan shi bundle ka jingkhya ka dei bandai sanpho kilo ki khandai tli gitin dei kat kum ka jing sotho ka jongi kini gitin ki badon menta ka jingkhya ka jongki kanom poi sanpho kilo namar ka wi pakawai gitin ka jingkhya jongki ka dei tang lai point riu do lai point nyo kilo te ngisngo ba kani ka specification ya ka ba ka sor la ka housing department ka ai ni supplier
kami hab bat kata ka jing mak jing tip ka jongi la ne ka mat ka kitin ki badai ban long ka jing kya ka jong ki bat ka jing ruben ka jong ki koi ka bang smo kya na kaliang jongi hot ngi so thu ya ka jing ya fair namar baru asyik kata ki snam ka sarkar ha ka sam gini kitin ki longyeng lama gini ki housing scheme ki sam da ki CGI sheet mut ki galvanized iron kitu ki bakham kya lada pira eka 1000 mm ka kya bahan re gini kitin ki bamanta ki aluminium alloy ki ba sting tenre ke ka ba pensngau kya yangi galong ba nagini sau bat santli kitin ki bangi tho menta kimlong uniform lani kim ya hab betik kata ka 1000 mm tilada santli kitin na ki bat dagi pho hajar ngilap ki don hadu lightly ki bombyang kata ka jing reben tilada pi perkhat ka jing bu order lani ka jing thiet jong housing department ke bada ki lak teli gitin tina kat nu teli gindon kita bukum kita gitin ki bom don ni kata ka specification ke bada 1000 mm tilada kam don ni ka specification ke basau mm atu kamlong pat ka jing du nong ya unong thiet ka umut ba ya ka sarkar bukum ju ri upat ba na ka pisa ka ga jongi ba bangi thiet ka tin ke basau 1000 mm ki poi man dikini gitin ki bom don 1000 mm ki badan tang sau pho sau poi bukum ta ter ti kata ka ga jing lap ka jongi mta si banang ni syakmat kaladon pa ka schedule ya kabana kalang da inquiry team kalabu menginlet keleng ki block bat ki housing go down ki badan po khasi we jantia tingin nang let namar ki video ki bangiyo ki bangilet ban pha ki khot ki de na po nong stone na po mothar rashan kum jur na po sora tingin let khnang ki ni jaka namar kum bangiyo mangile si kini kitin ki badan nang ni po go down ki compare ni kitu kitin ki badan kitu ki po CNRD block tingin nomla ban pensisai kata lem dangi let ban thok tinang ni syakmat ru santri kanon ka jinglet chapo kunur sla khat arsnong kumju ru chapo shela block te nakalian jong seng ini simbeta kani ka inquiry team bat ka bangilap nakani ka jinglet lang ka jongi bat ka inquiry team ngin sa ajimut syaka sarkar bat ka ba ka dei ban le nam taban ban ha yakini itin bat kawi ka ba syai ka long ba kini itin kistang bat kumangitep hi karilum khasi ba jantia kani gari ka jongi ka bajur uslap ka bajur upriap kumta terter ti ngi hakajing keren ga jongi ngi sulthu begini gitin lada hab uslap kum ta ter kila ban pe ti kajing kan don jingmut ayu ban ay kum gini gitin lada tang shu hab upria lane tang shu ayu kin peino but hot ngi sulthu ya kajing mut jong housing department galong ba kini gitin abai dei bat kajing sarang yang bakinom sarang shu ma kini ki alloy ki aluminium alloy andre hakawi kaliang pat ki pat ba lani kinong song ki kwa ya ka quality kwa ya kitin ki balada ki yo na sarkar kin yo ban pendon kam kanom don jingmut ban yo ko batang si samoy kinom la shu ban pendon kam te kata ka jing lap ka jongi menta ka si batang ni syakmat ko mga OIP ka ladon ka schedule ka jing lecture jong ni inquiry team ya bana kalian jong seng ini simenta bat hadien kan ni ndang ilalap ke ka baduna bat hang ni tai ki jing duna na kalian jong seng in sa simpat ikiwi ki sinja te bara ko phila batai dan bakini kitin hang ni kila pyong bun dan ki ba kimlong uniform tena hatuna kalyang jong phila idon jing kran enam baki officer ki bawan lam das ngi ba penti kena ba khna bakini ki tin kinum pai pa kilong yang namar kuma phila batai bamba kilong ki bombyang kumba kalong hi na kalyang jong kaseng ila de bantho da ka basai sa sarkar ba kat bom pat kut kani ka jing tokit kat bom pat lap ka jing sisha kini kitin bro khat ki bodon ha po ki go down jong housing department kumju ro po CNRD block kimpat de bansam kata ka de ka bangila ekren syaki bor bhalor ko mo sa sarkar tika ju hi ngin ban menta nama kani jing to akit kadang ya chakmat te kat bom pat la ban pendep ya kani jing to akit ka sarkar kam de ban sami kini kiten Aluminium sheets on your complaint, so we have notified and invited your presence also. yes we will try whenever you go we will try to otherwise if our CC members are there not there also are members we will Okay. If you're not presence also, you can send someone. yes we will send someone Since we have already given the schedule of visits, accordingly with the information of the district housing officers and PDOs, we will try to visit here. yes sir we will do that If the beneficiaries come also, let them be there. yes sir. We'll try because some of the blocks they have already distributed. We have to get those beneficiaries. Okay. We'll try whatever it's possible. Okay. Thank you. Okay. Thank you. Habatien, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.